Ka Life Light Focus Concern New Nongstoiñ, mynha ka sngi Thohdieng jong ka taïew, ka la pynlong ïa ka program ai jinghikai halor kumno ba ki paidbah kin tip ban tyngkhun bad kumjuh ha kaba ïadei bad kumno ban ïada na ka bynta ka hok ki khynnah, da kaba wanrah ruh ha khmat ïa ka jingïatai halor ka POCSO Act bad kiwei kiwei ki jingeh ba ki khynnah bad ki kynthei ki ïakynduh. Ha kata ka sngi la wan ban ïashim bynta lang ruh da u District Child Protection Officer ka West Khasi Hills District, u Bah W Shabong, District Social Welfare Officer ka West Khasi Hills District, i Kong M A Kharbhih, Kong A Marbniang, Home Superintendent GPCH, Kong B Marwein, Coordinator LLFC Specialized Adoption Agency, Bah A S Dohling, Secretary LLFC, bad kiwei kiwei ba kynthup ïa ki pastor, tymmen basan, ki longkmie bad ki samla kynthei. U District Child Protection Officer ka West Khasi Hills, Bah W Shabong, u la batai ha kaba ïadei bad ka POCSO Act bad ruh halor ki aiñ ban ïada ïa ki khynnah. Katba na ka liang jong i Kong M A Kharbhih, District Social Welfare Officer, i la kren shaphang ki jingeh ba ki kynthei ki ïakynduh. Kiwei kiwei ki nongkren kiba la ai jingkren ha kata ka sngi ki kynthup ïa i Kong Adorin Marbaniang, Home Superintendent GPCH, iba la batai bniah ruh halor ki hok jong ki khynnah. Nangta i Kong B Marwein, Coordinator Specialized Adoption Agency, SSA, Mawrusyiar, iba la ïathuh ïa ki aiñ ha kaba ïadei bad ka jingtyngkhun. Adoption cannot legally take another child and bring it up as own ones. Shim katkum ka aiñ ïa ino ino i long ba long kum la jong i, ba long kum i khun la jong. Ka right, kaei ka jingmut ka hok. Ka hok ka dei kata kaba ïasnoh, ban ïasoh lang bad ka aiñ, ka legal, imlang sahlang, social, lane ka jingdawa hok jong u briew ïa kaba u dei hok hi ban ïoh, te ka entitlement. Hindu Adoption Maintenance Act 1956, bad Juvenile Justice Care and Protection of Children Act 2015, hapoh jong ka Adoption Regulation 2017. Kane shaphang kane ka aiñ, Hindu Adoption Maintenance Act, ha kaba nyngkong pynshong ka aiñ ban tyngkhun mo. Kane ka aiñ kaba nyngkong eh India, kaba ngi lah ban tyngkhun. Hapoh ka Child Marriage Prohibition Act, ong kumno, wat kito kiba pynïathoh lane kiba pynïakyntang, kito ki ngat hapoh ka Act. Kito kiba, ki kmie ki kpa kiba consent lane kiba ai jingbit ba kin ïashong ka, kito ruh ki ngat. Nangta kito kiba ïa bam ïa dih, la ïa se la don ka jingkhawai dawai. Kito ruh ki ngat. Phi sngewthuh. Te ka la kane ka Act ka pyrkhing, ka pyrkhing, ka pyrkhing ba. Bad kane ka long non-bailable ka. La ban ai tu. Syn la ngat, la ngat, ïoh bail shuh. Mo, non-bailable, non-cognizable offence. Don sa, lane thompor, ïa ki la long ka president. Ki shah set, 20 snem, lane minimum 20 years. Two life plus the fine. Te namar kata pat, ka don pat sa ka aggravated penetrative sexual assault. Lada kine ki juh ka kam, lada leh mano mano ki don hapoh. Sngewthuh ki nongtrei sorkar, ki pulit, ki nonghikai, lane ki bahaïing, ki bahaïing ki nonghikai. Ïa kito ki pat ka aggravated penetrative sexual assault. Ïa u briew, ïa u briew ïa u kam. Minimum sentence ka long 20 snem, term life, ka fine, nalor kata, ki lah ban ïoh ïa ka death penalty. Balei ka death penalty? Ka dei ka death penalty ka mih kum ong mynne ki jingjia, ki jingjia, ba jia kum ong Kashmir, Kathua. Nangta hangne pia. Constitution ki swan ki changes, ki swan ki amendment.